Perlok kene kedai ke Khana Shaphang Syiem Solomon Syiem ubastat tam ha kaperthai te ke Khana kalong kumne Syiem Solomon uladan ya kawai ka Sahti ka bakar pangba te ha kawai kapor Syiem Solomon ulalek hawai na ki menteri rang ba jong u bad ulong kumne ko menteri ngakwa ya kawai ka Sahti ka bahabang apet ya ka ha kapor ka bangas ngosi kan penkala ya ke jing ngosi jonga sya ke jing kemen bar kapor ke banga kemen da ke banga pet ya ka kan penkala ya ke jing kemen jonga sya ke jing ngosi te kumta une menteri ulalek keleng ki jaka ban lek wat ya kata Sahti ke bau Syiem ulakwa Henry ban Syiem ya kata Sahti ke bau Syiem ulakwa te ha ka bakhado wei na kinong sna Sahti ulong yau tau menteri ai po ringa khendiat bangan sna ya kata Sahti te tau menteri ulong khelek bat sna ya kata Sahti te haden ka to kan ni por utau nong sna Sahti ulawan kala balu IT ya kata Sahti hau tau menteri te habau ne menteri ulapet ya kata Sahti ulong kane kadai sisa kata Sahti ka bau Syiem Solomon udah kwae ban yo te haden nang ta uneu menteri ulalek na bag ban lek phaipat syakayeng jong Syiem Solomon baun yo ban IT ya kata Sahti hau Syiem Solomon te habau neu menteri ulapoi hakayeng jong Syiem Solomon Syiem Solomon pat bat kibriu jong u kidang yak hawai dawai kidang yalek kemen hakayeng jong u te habau neu menteri ularung hakayeng jong Syiem Solomon bad ulong ko Syiem Solomon badan burom ngalalap ya kata Sahti kabapila kwae ban yo te habau Syiem Solomon ulio sngo ya kata ulaong ya tau menteri wanrung no syapo bad ai bangan pet ya kata Sahti ya kabame layo te habau tau menteri ula ya kata Sahti hau Syiem Solomon habau lapet ya kata Sahti na ka jingkemen ka durkmat jong u kala no sya ka jing sngosi te ha kata kapor kita kibriu barok kibai kemen bad kibay lek kemen lang bad Syiem Solomon kila sngo phala kai badan ha kata Sahti kabala pelong yau Syiem Solomon baun sngosi kumtahi te perlok kadau ko ba pelong yau Syiem Solomon baun sngosi kumtahi kalong kane baha kata Sahti ladan ka wei ka jingtho ka bakrau bad ka pau namba jong Syiem Solomon ka badai na ki probab jong Syiem Solomon ka baong kumne kanero kan salekno te perlok kai ka jingmut jong kane ka jingtho ka badan hakane ka Sahti jong Syiem Solomon kalong kumne ken mau ladap pidon ha ka jing sngosi ha ka jing im jong pi menta bagata ka jing sngosi jong pi satang sipori kan salekno badakan mau ro baladap pidon ha padeng ka jing lek kemen ha ka jing im jong pi ka bamenta ken mau bakanero satang sipor kan salekno te tangkum ta perlok ngangai ba pheliok khendiat ka JINGTIP bad ka jing hikai nakane ka jing yathok Khana Shaphang ka jingtho ka badan ha ka Sahti jong Syiem Solomon te perlok lada pisngo bagane ka video ka jing hikai bad ka jing mentoy pi sngo bha like bad share ka video shek perlok jong pi te lada philong ki babha bad ki basbun mensem sngo bha subscribe ro ye ka channel te tangkum ta perlok khobleshibon ngine kendo pat hakawai ka video khobleshibon